Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Sngewtynnat ban ïoh ki khana tang jong ki mynbarim la ki dei ki shnong lane ki jingsahnam kiba dang lah ban pynneh pynsah haduh mynta bad kiba dang shem thymmai. Ka Diengsong ka don ha ki them bah jong ka riat lynti Sohra hapdeng ka shnong Mawmihthied. Katei ka shnong ïa ka khana jong ki mynbarim shaphang ka jaka shongkai jong ki paid nongshong shnong kiba ïa kiew ïa hiar ïa ki thiep riat bah ban poi sha surok bah. Ban ïathir ban ïathaiñ ïa ka shnong Diengsong ka dei ba ka dang don ki ïing u mynbarim kiba la shna naduh ki por phareng. Hapdeng jong ki riat ka shnong Diengsong dang don uwei u maw shana uba long ha ka dur u shana, ha kaba ki nongïew ne nongleit nongwan ki ju shongthait bad jah ka jingpang met haba ki kiew ki hiar ïa u riat bad ban phriang ïa ka bam shana ha u maw shongthait. Shuh shuh katei ka shnong ka don nam namar ki diengsong ba mih pathar ha shnong bad na kitei ki diengsong la ju shna tiar jingtem bad kiwei pat ki jait jingshna. Ki nongshong shnong ha Diengsong kiba don kumba 80 tylli ki tnum ïing bad kiba im ïa ka thaiñ Kriah, thaiñ Shang bad leit die pat sha ïew Sohra bad Shillong. Nalor ka jingpawnam ka shnong ka don ïa ka nam ïa ka jingitynnat ka mei mariang bad ka jingkhuid jingsuba ha ki lynti ïaid jong ka shnong, ïa kaba la lah ban tip ba ki don haduh 3800 tylli ki maw jingkieng ba la shna paka bha da ka skhim sorkar, tang khyndiat eh kiba dang sah ki lynti Khasi. Mynta katei ka shnong ka ïoh nam ha ka jingdon ki jaka jngohkai pyrthei kaba ki tourist ki ju wan ban pynlong ka jingïaid kjat ka ban poi shaduh shnong Wah Sohra, ha kaba ki paidbah ba wan kai ki lah ban leit haduh ha Wah Bah Sohra ban ïohi ka jingdon ka jaka sngi kaba la thaw bad pynlong da ka mariang, natural swimming pool. Kawei ka kynhun seng ba ju pynlong ïa ka jingïaid kjat ka Shangkai Online Trekking Adventure ka la pynlong ïa ka jingïaid kjat na ka shnong Mawmihthied bad hiar ki maw ïaid kjat sha shnong. Mynta ngin sngap ïa ka jingkren na ki nongkitkam. Ïa ngi ïa kane ka jaka trekking, nga tip na ka jingloom shi shapoh ka kyrteng kaei, katno tylli ki shnong ki don hangne? Te kane ka trekking mynta ka sngi ka dei shaphang ki lai tylli ki shnong. Te ka dei ka shnong Diengsong kane hangne. Kane ka Diengsong, nangta ka thik ka Wah Sohra shapoh. Tai shatai sha shiliang ka dei ka Nongtraw. Te ka jingsdang starting point jong ngi ka dei nangne na Mawmihthied. Mawmihthied te ngi la pynlong ka program hangto Tem Singlar. Hangto Tem Singlar ka don ka khana ha kato ka jaka. Mynta hyndai ka don ka dieng kaba heh bha. Ka kyrteng ka Tem Singlar ka dieng. Naduh kata ka por ngi ïakhot Tem Singlar ïa kata. Hangne kane ka jaka pat hangne ka dei ka parkti. Ka por mynhyndai une u dei u thiep bha shathie. Ki briew haba ki wan shane ki kumto, da kit jingkit ki hap par da kti kumto. Hadien nangta pat ngi shna noh nang ba ka skim jong ka sorkar ngi shna noh da une u step hangne da kane ka cement. Te ha kato ka por ba ngi shna ïa une u step ngi khlem poi pyrkhat ïa u mih 108. Ha kato ka por ynda ngi la dep ïa shna ïa une 108, kato ka service ba ambulance kito ki 108 ki mih ha kato ka snem hi. Te ngi la khot 108 ïa une, hadien ka mih sa kato ka long kumba long phylla mo, namar ka dei ha kajuh ka snem. Te naduh kata ka por ngi khot noh ïa une u 108. Te une u dei u thiep uba eh tam ïa kane ka lynti kane ka shnong Diengsong. Bad ngi da hiar shuh shuh nangne shathie, don sa u maw shana, kin poi sa ka shnong Diengsong, kin don sa ki kshaid, kin don sa ki swimming pool natural mo. Kin poi sa shuwa Sohra, kin don sa ki handicraft, ki ban thaiñ Kriah, thaiñ Shang kumto. Hadien nangto ngin sa enjoy sha shawa. Nangta nang ngin sa ïakiew shatai sha Nongtraw. Hangtai sha Nongtraw pat ngin ïoh kato ki natural, kiba long ki organic, ki jingbam, kiba dei ki nang shnong, nangto nang shnong hi, kum u krai, u phandieng, u phankaro, bad kiwei kiwei kiba ngi pynkhreh hi na kato ka shnong Nongtraw. Shnong ka jong ngi ne kaba ngi ong ka shnong Diengsong. Te ha ka por mynshuwa hi, katkum ki jingtip ki jong nga, te ïa kane ka shnong Diengsong hi ïoh ïa ka jingtip ba la khot ïa ka ka shnong Diengsong. Namar ha ka por mynshuwa hi katkum ka jingïathuh ba ki don kita ki diengsong. Te ha ka por ba ngi dang ïakhynnah ruh ngi kynmaw bha ba hangtai ha shiliang te ka don ka diengsong kaba heh ba heh, hynrei mynta kam shym la don shuh. Te kane ka kyrteng kaba ngi ïoh ka long dei na kata ka diengsong bad ka la long kaba pynpawnam ruh shibun. Te don ki nongïathuh khana ruh ba ïa kane ka shnong Diengsong hi ha kaba la ïoh ïa kane ka kyrteng namar nangne ki mih ki sur ba bang, ki sur kiba thiang, khamtam ha ki jingtem ki jingput kiba ki ju shna na kane ka Dingsong. Te namar kata la ai kyrteng ka Dingsong. Te katkum ka jingïaid jong ka por hi haduh mynta hi, te na ka liang jong ki ïing hapoh shnong hi, te nga ruh ngam da lah ban kynmaw tang ba ka la don hi kumta ïa ki 80 hapoh hi mo. 80 hapoh te ka la don hi ki ïing kiba ngi shong kiba ngi sah briew beit mynta. Mynshuwa ba ïa kane ka shnong Dingsong la shu dei da ka jingwan sah rep, wan shong rep, te ki la shu shong shnong artat, te nangta ki sa ïa long shnong. Te kane ka jaka hi long kaba ki shu ïa wan sah rep kumta, te ki im da ka rep ka riang. Te mynshuwa ruh hangne ki ong ba ki thung u phan, uta u phan ka ro ruh uba heh beit, kat kat u khiew, kat kat u ki tylli ruh. Te katkum ka jingïaid jong ka por phi, haduh mynta hi ruh ba kane ka jingim ka jong ngi hapoh shnong Dingsong ka long ba ngi im da ka rep, ka riang, ka u synsar, te nangta ngi thung ki sohïong, ki sohshiang, te nangta ngi don ruh ki siej, ki shken kiba ngi thaw kriah, ban ngi pynpoi beit nangne shaduh duh tei surok. Ngi hap ban kit da ki met ki jong ngi, hap ban ïaid da ki kjat. Bad katkum ka jinglong jong ka por ruh, te kaba ïa kit mynta ka la nang rem. Te hynrei ngi ba ngi phai pat sha ka jinglong jong ki dor ki mata pat ngi i kumba ka duna te. Te nangne sha Sohra ruh ngi hap leh kumta, ngi hap kit beit da ka met haduh tei ha surok bad ban ïaid la kumno kumno ba kit jingkit te shi kynta shi teng ei ngi la poi hi ha surok. Te namar kata nga shu sngew ban ong ba lada ka sorkar hi, lada ka lah ban phai khmat lem na ka bynta jong ngi kum ka shnong, te ngi ïohi ba na ka jingsurvey kumto na ka bynta ka surok ruh ngi ïohi ba na ka por sha ka por la nang ïaid ka survey. Te hynrei ki shu sah beit tang ki survey. Te khlem poi pat shano shano. Te hynrei sngew ba la kumno kumno hi ba na ka liang ka bor sorkar ba lada ka ïeit ïa ngi bad ka don kata ka mynsiem na ka bynta ka jingisynei na ka bynta jong ngi kiba hap shu ban kit ban bah. Bad wat ha ka pang ka shitom ruh ngi hap ban kit ban bah beit da ka met. Ngi hap ban bah krong beit. Te namar kata sngew ban ong ba la kumno kumno lada ka sorkar ka don ka jingïeit kum ïa ngi hi ba kan long kaei kaei ka jingmyntoi. Te kumba ban shu ong noh teng teng ngi la don kata ka jingïakut jingmut na ka liang jong ki para rangbah, teng teng ngi ong ba ngin ym leit thep vote shuh hi baroh. Namar kaba ngi kwah ïa ka surok ruh ngim shym la ïoh bad ngim shym la poi ruh shano shano. Toi ka survey ngi ïohi ba na ki snem sha ki snem ka wan ka survey kawei hadien kawei. Te hynrei kam shym la pynurlong pat ïa kata ka jingangnud ka jong ngi kum ki nongshong shnong. Te kine ki long kiei kiei kiba ngi da angnud, ngi da thrang shisha khnang ba ngin lait na ka, kham lait na ka kit ka bah. Phi ïa thaiñ phi bam por katno kine ki kriah? Lem phi kum kane ban thaiñ. Tang shu pynbiang shi kynta. 10 tylli ruh lah thaiñ shi sngi. Lah. Tang phi pynbiang ïa une jingthaiñ. Ka phi ïa die ba kan katno kawei? Kane ba kit te 50. 50 iti ba khlieh barit? Ine 40. 40. Long mai ki na ki mahajon te kham lah. Kham lah, ha. Te kumta 50 kane. Mut phi ïa im jar ne ka thaiñ kriah, thaiñ shang beit. Thaiñ kriah.